Halor ka jingwanra jong ka sorkar jela ya ka report jong ka expert committee ka badeban pedbnya ya ka jingpen kala ya ka reservation policy unong yalam jong ka knam ba Thomas ulaong ba ka jing kmi lenti jong ni kalong leno banyo ya ka jing kala halor ka reservation policy hendrai kumbalong menta kalong penban kumju klem dan satya ka jing kala habakran shakilat pathai kubor ulaong hakajan mi jong ka khat khandai tarik Banadu basdang kaseng kala persya ya kejingwan ra ya ke expert committee namar ki babun ki briu ki badan ha committee ki dei ki bana shabar ki bam sngo thu ya kejing sngo ki pat ba halor kate kamat hendrai dan basngap ya kejing pen sngo kaseng ulaong nalor kata ulaong ruba kumba kalong menta kani ka report ka balawan ra da ke expert committee ka dei ka balami na ka office jong ka sorkar MDA2 kamdei satya na ka jingmut bala ai ki expert lani na kita ki babun balang ki ba ka committee ka khot bakin wanra ya ka jingmut updates jong ka state reservation policy ka bala terus ni apa ka yung dapat hawan ni jela bagila yung ban puli ki lembaga sai kubor ya ki rai ki ba kan committee kalasium mana kaya ka jongi kani ngila khwilenti nadok kalai pui tere mi arjat arpulai ngila khwilenti ya kani hi ka result be halor ni kan ongren ha ka committee bala khot ko sarkar Hakalai po ito jong menai mi arjar apulai. Ngila persya pantau expert committee. Ngila persya jol kadai baro kila ya dawa baik ya kata expert committee. Kabar pada hawala tahu ke expert committee niyo i ke sorkar ka thung tangi ki birola jong banabar baik. Ibam sotu ya ka emotion jong pailba halor kani kamat. Bat ngila hakatok por ngila persya. Yang ba pimdei bantau de expert ki banabah include wanra ki expert ni dan ki expert ka jebo jong lara dei nang ke por rom ka garone lara dei nang te po kablu nyutran bakin dan benta bakna bangin address ya kane ka issue kana bakane ka committee ka so thoru ja emotion jong pai ba halor kane kamat but namar bangi kan marwai ka sorkar ka yaki nado to ka pol glak kani kani kenti ang ba ka sorkar ka thung maka ka expert committee ka jit maka manu bandan bentah to expert committee ka turak maka ya ka expert committee te klem jing artaten kani ka expert committee kan le kat kum ka jing patha jong ka sorkar pe kena pe ya kini ki jing mi kani ka report jong expert committee kero kum ka kan ka MDA na do dewan kum ka kan ka MDA na do dewan na do basata kam don jikper hang ba ngin dei ban pe ya population dari komiti kan kata MDA ko ang ba ngin half bu pe kini ngim lapan perkala kan ka report ko kata kan ka MDA ko ang ba ni hapan carry forward hagi por pemerintah kan ka report ru kan kata ai ban kan ni so thu adin ba mi ni ka report kan ni ka dei tang ba pensap ya ka pisa pa ba ban la pens sab ru yo kapor Bukalong hi mentak ni lapoy biang ha uzur ya kani resolution policy. Haka jik kmi di ke jongi ba kendan ki jing changes. Mo ki belum logical ki belum legal. Henry ka kawan beng haju. Ini example ngana ini. Kani ka committee ka claim tho shaphang ki recommendation ki suggestion ki ba ngi ai pen poi. But kumun ai nuksa ya ni. Nakaliang ga jongi ni ong bandili no ya ka word autonomous state naka SRP karena Spanya kuah ni ong ba hindi show autonomous state nila di full fledged state kani ka committee ye itai baru logic baru ka kan priang mudur vi kani ka committee ka kan pre ban wengi ti kentin autonomous naka preamble jong kani ka khat 1972 haduk bentakan desa dakanu kam mindset ngam susu bahkan nik export committee ka trikam ye ita izin tawai ba syong nong ba lari dei berat makraru kan ka committee ka khalam pe hiu kunya tu ba kumolong ka government ka la thau kini committee layak ki por kali ayu kini committee ngimtem na kalian ka jongi susu
bat minut ban keren bakine ki report jong ka expert committee kimi na ka office jong ka MDA kami na kita ki ba ai jingmut ni kita stakeholder ki NGO ki Rushimet ki scholar ki education institute kami na ka MDA kini gide ki ka report ndai jong expert committee jong ka MDA government but ni hapan keren ni kani kidon gidong ikmat kiba dawai kata expert committee ka jingkali ko ni hata kata expert committee kiba pipi dawa pihon ni kani report ma pi dawa te immunization policy wala isla nila pelut kapor kaya nga pelut kepisah kemukalong ikir ni kena dapat sudio mam nila ko mangikir la dai kapor ban pendoai kani kalau adai ba kapor kaya bangin berkelai ya ka state resolution policy ba dondu kino mikmat bale ni siya ka sarkar ban manjur bait ya kiju kita kibru gi banabar kiban niadan bentah ka expert committee mentah kita kibru gi banabar kibana yakum kali report ka jingkali obi hato plahun ya kali report ya kali kaipot makanya kalau tik kumba nila le kai bat ka emotion jong ikon samla jong bat jong pai bai sunsa te nakaliang ka jong ni ngim pediang ya kani ka report haka jing sisa lada ka kene komiti kalawan right report aila yangi banginia debate haba pikot ingi ku kapul du party ban ai jumut atau ngim dan hok pada ban debate kita jika dibut jong nakila ban pendram across the table ho ingin pediang lakila dan sorka kala ban pendiap nia yangi kalau kita kijing ai jong ngin pediang andai ban au pisu ong ngi one eye suggestion ngi ai pila tar pila nak cikenda niu tu lagi mat ni ai mane keren hari iwe ru ka keren posisi ba kiwe ba ai jumut ka kin so tu ba makin ka syasyak barok tu balik state state convention hall balik ai ban yang lain balik ai kita ki suggestion ki joki hiru kin kubur ba pila syasyak lut ka ik ba pitho ka ik ba pi ajing mut expert umati ka keren posisi macam tekani ketika kadak wa ngiim haka sensyar don bor ko jala jumi ketika sarkar kala pelsyang ban su penengkam be dak kibut haka rukom joi komiti ban ki result gelo ikum ni kumeng chu pai din kendian ya ka kaipot judicial inquiry jo ketinja ba che ka pois no lai klet pa ba lai klet ni ha to po lai mi lai kan lo bora lawan ra apo ka floor juga house judicial inquiry ka inquiry ko ba don ki ka jingle don bor jong ki kulit ana kala ko na ta don ne ba din sistem te ma i ma ka jub bos fiat lebih te na kalian ka jong hi ko mo mane hai tinti ni basai tung ka seng hi ngim pediang ya kaneka report jong ka export committee ba kani ka report jong ka MDA government expert committee ngingim de isu autonomous state ngila de full fledged state the sobha se delete no ja ita autonomous board na ka SRP ki claim delete ki claim pet ka mod kim sim kya ka ba ar ngi ajing mod la da haka district level pila ban ai 30% ba haka district level post ka sarkar ka ai 30% ya ka reservation bale umla ban ai 30% ya ka reservation ni ba ko ya kasi janji apa ka ko kabar ni ong ada pila ban pedang soba aino ya ki kasih janji 30% itai we nak le ko jung ngam de bangilo rigid ni ai option du kendian ma pi pedang da kandir mi ya da kandir da kabar da kabar ya ada ya ibe ru ni soba ka klan consider kendian tu dengan tip kino ki party ba kino ki kenhon ki ban ong ni so tonat bahaya kan ni ga kai pot ba ngam tharai kan don kumta la dang isim ni kata ka so khya kalau ka jing sya yorat jing sya kni ka hok ka jong ikut samla jungi tang na ka daw jo kan ka SRP kat na swat yo puar la dang isim khya kita barok kinu hun ni kan ka report
jaga por kan patai hadin ngi nak ngi lak pencai ni muhun dia ke report but ngin ngin simbet bakane ke report jongka MDA kambe juga expert committee